Check. Ho ka jing Iaroh bat ka jing mane ka bangi perkat sini gede kumne. Jika jing Iaroh kamu jing rwai stet ka jing mane kamu ka jing rwai ka ba jai. Kata gede ka jing perkat jong ki babun ki briu sini kamtam ha ka perthei fellowship. Ki perkat ban Iaroh kamu ban rwai dan jing rwai stet. Pat ka jing rwai ka ba thap khti pat ka jing rwai ka ba shat ro kumjo. Ka jing rwai jong ka jing mane pat ka jing rwai ka ba jai. Ka jing rwai ka ba haban da khabrib ikhmat da ka jing rwai ka ba haban da ra khti sejrong. Kata gede kom perkat jong ki briu sini. Kata kam de khti nublai ka jing mane bat jing ro re gwai. Ka badon kam kam shong ha ka jing stet jong sur kam shong ha ka jing jai jong sur ka badon kam ka de ki kentin jong ka to sur. Wala da ka de makna ka ba jai ka de ka jing Iaroh hi ka shong ha ka kentin jong ka sur. Wala ka stet makna ka de ka jing mane ki beri besung tu bakla ka sini ka jing mane ka mat ngi ha ka perthei fellowship kan ka jing mane ngi besung tu kumne khabrib ikhmat ra khti jrong ka jabeng jang akalong mudi ngamde bar khe namar to sur ga de ka sur ga pensho kata ga jing berkat jing beri sini kai ka jing mane chicken ten ga de ka jing ai da ka de bahwa Jisu ong ye ganong Samaria kan por kan sepoi bat kai kalong menta ken bakin nong mane yo kpa kin mane u ha kam sem ko bisha kata kamut bakin mane kalong kata ga por kalong menta ken bakin nong mane kin rakti kin khabrib no kamdon ji dei bar ka rakti bat ka khabrib ka jing mane na wo pol ye lap ro ong gum ne ong gi kpa jongi ki ba ha ga ya bala leit no ha ga testament brem ki mane yau blay me labat sngi kata kamut baki shurakti me labat sngi khabrib me labat sngi baki rwai ka jing rwai baslo ka jing rwai ba jai kamde gumta ka jing mane chi kiten gede ka jingai habong praise and worship kamut habong jirwai jong ka jing Iaroh ba jemane kamut Iaroh rwai stet mane rwai slow kamdon jing de e ba kata lada ka slow lada ka stet lada ka jai ka de ka way ka jing mane bat ka jing Iaroh so ngat kwa yangi ki badon ha ka perthei fellowship bangin light na kani kam de ne khtin blai padong ka jing mane khabre padong ka jing Iaroh tarwa stet pada syar hukum jo pada lekmen ha ka jing Iaroh tangar ke syashat tambah ha ka jing rwa jong ka jing mane pat chai mlom mar ke kam de gumta ka de ka way kane kala rong ye ke jimut berkat jeng ki babon ki brio ka rimrau ye ke jing berkat ye ke jimut berkat jeng ki babon ki brio ba ki mut ki berkat hadu ni pot ba la de pirwai ke jing rwai ba jai ba pishat pin pau kumube ka jing berkat kat ka poi hadu kan ni kom berkat sangap hapok ke perthei fellowship ki berkat ba ha jing rwai jai ya ha ban shat la don ba shat namar ba kemen ba pli ba Iaroh yo blai ki upau long kum ube namar long ban shat ha ga to ka jing rwai slow ka po hadu to pot bagi perkat bakla ngane tu pi log be compare la da ka slow la da ka jai ga sur la da pi kwa ban shat kam da mut shat ban panya dei ba ga to ter jing tem jongi shat wala habom don jing temro shat namar ba kadon ke jing shaman sim jo pi ha to por ba pi rwai jing rwa ba sloro ke jing rwa ba jaro har ka dono je pi ka shat kemen ba ga polong ye pi ye ka met jo pi wat pin shat wat ha wa ke jing rwa ba sloro ke jing rwa ba jaro kam lele lada ka dono je pi karhem ba pi show it you try ha ga por ba pi rwai ke jing rwa ba jai pila ban shat kam lele pila ban express ban penpawe daga jingkemen japi what haga jingrwa ba jai ro okay now ngano hukum ni wala ga dai makana ga jingrwa ka ba stet wala gi kentin pat ki ba hangto ki dai prai
kami hap ka kum gospel kami hap ka kum ktinu ble ka jingruai ka kentin hang tu kadai ka bom ya hap setia bar ka gospel u Chris ti nagata daw kani jingruai kani jing kom berkat jong gibreu praise worship kala long man kum ka ro ka ba kibru ki hagata bagi perkat ka jing Iaroh kadai ka jirwa stet ka jing mane kadai jing raja jai kamne kumta jai lada ka stet makna kadai ka jo ka badon kam bangin bishar kadai ki kentin jong gesur lada ki ham ne bat ka gospel Chris katalong badon kam hakman ka blen kur kuinging sia kendu ka pat ka video amen